Kasengi ke basis pak san puar. Haga keteng upau kun mesin muku amen. Kutra Jisu tu pensele engi da mesin muku jongme. Kasiti sikinong Filipi kalau nong kebalai. Nalor kata ko para bangai. Tushat kemen ha utrai. Ngam so kia bentok sapi kini ki eki namar kane ke penskem triang ya pi. Tu dah usiar na ki so bangai. Tu sumar na kinong le baman. Tu dah sumar na kitu basok dap elade. Ngi keny ki bala ot share da shisha. Namar ngi mani ha mensie ublay. Bat ngi sngo meng ha ukris Jisu haka jaka ban shania akado. La ngala ban sngo sngany wat hakaru. Lada unu utharai ba udon hok ban shania akasabut jengkado. Kampalat lele manga. Ngala sha ot share ka singi ke bapra. Ba ngadai na karumpai Israel karena bat kajat Benjamin u Hebrew na kadingkong u Hebrew. Ha ka jingrake ka an ngalalong uparisi. Haduk kata ngala buat niam, bangala lebenya ke balang hakmat ke an, ngala im klem but nam. Henry ya kitu ki bangala junyo ki bamentoi, menta nak benta ukris, ngaken ki bampoi da Ngala nyaw ki baro ki bamlarkam nak benta ke jingtip bakodo tam ya utrai junga uji sukris. Nak benta jungu ngala duk no ki baro, ngala nyaw ki baro kum ke sendrum. Kenang ba ukris undup long ke spa jonga. Bat bangan don hau namar ngam don ka hok lajong da ka barake ka an ka hok jonga kawan ling ba ka jinget hu Chris kawan na ublay ba ka syong nong rem ha ka jinget ngakwa ban itu ya Chris ba ka bor jong ka jimi pat jong u kumju ru ban yo ban ta ha jing sha stom jong u da ka ba ya seriem ya kunu ksa jong ka jing yap jong u kumta nga kermen bangan la ban poi sha ka jing mi pat na ki bayap ngam ong bangala job ni bangala long bajanai ngadang tur seprang ban yo bat ya ke buskit kumba ukris Jisu la yo bat yang ahaladi ko para ngam perkhat lele do bangala yo bat ya ka kata ke bangale kalong ban klet ya ke bahasa din ban le kat bala ban kenjo ya ke bahasa khmat kumta ngamare bet sya kathong bakut khnang ban yo ya ke buskit kabalong ke jingkhot ublei sya ke jing em haneng ha ukris Jisu ngi baro ki bala yaw ka jing iman siem ngi dei bandon kani ka ju ya kani ka ju karukam perkhat lada don na phi ki ba thau da kumwei ublei in pun sha ya kani hapi tung ngi ai em kat kum ka kerdan bangila poi ku para tu phutu buat yanga tu khmi thu ya kitu ba phutu ya kanuksa bangila ai namar don bun ki ba em la kumba kilong kinong chuan ya kading pna ukris bun chin ngalai thu ya kani hapi mentang ong ya kata bat ki umat kibakum kini kin kut ha kajing jot ublei jungki kidai ka kpo bat ka burom jungki kalong ka jingle ran jungki nga keren sepang kitu kiba barai tang ki jong kani ka pathai kumba pitip ba ka sinong trai jungi kalong ha beneng bat dei nang ta bangi khmi lenti her ba unwan unong pen em jungi utrai Jisu Kris un ai ka dur ba thamai ka met ba po jungi bat un thau biang ingi kat ko rup ka dur jong ka met ba pharnai jungu da ka bor ba udon ban pandemic baro haladi kaktien jong utrai ngis ngungu ya ublei mentah kal nong ka balai jong ka sithi siki Filipi u Paulus usdang ningkong ban wer yeki Kristan ha Filipi bakinum shania ah ka ka bahyar pateng na kado andai kham tam bakin shania ah ka jinget ka bawan bawan ra ka jingman hok da ka jinget hau Jisu Kris da ka jinget hau Jisu Kris ngimdei ban shania ah ka riti jong kado namar balai ki don ki Kristan ju kiba yalap ki gentle bakidei ban out share nak takda Paulus upun kan mau ki balarang mingi ni sha out share ka bomot ngite ngi khum yalade bandup rakhe ya ka an baro ka wei ban menta uong batai ru spang la jong hang ning yu ya ka jingim jong Paulus ya ka jingtrei jong Paulus ka ka Paulus uong lada phi sngo ba ma phi we phi don ka hok ba phin sngo sarong ha ka do la ne ban kam ya ka ta jinglong hok ba na ka do ong khampala le manga ngala sha or share ka singi ka ba phra kat kum ka an jong blei de ban or share ya kisin rang baro ngala sha or share ka singi ka ba phra nang ta de ngalong u Hebrew na ka ding khong Hebrew na ka jaj u Benjamin kata ka jing ong jong Paulus na ka bantai la de bat kat kum ka kerdan jong u ya thu bau de Pharisee
bar udai basir ham haban rakhe ka an bar ukam ru ila jong bang alalong basong sir niam hadu kata-kata bar klem da lera nyala di ula ong ba nak benta ka ke jing song sit ngalapin si tomru wa dia ka balang jong play kani ke jing sisha ka ba mangi sem ha ka jing em jong Paulus bar Paulus umjubu ri ya kani ke jing sisha jong ka jing em la jong lene ke ai ka bala ula le ha ka jing em jong ha ka por shwa ba uni thu yo jisu bat usngau sarong bat upun pau kani ban ai men siem ki kristan barok bat pen sisha ba ka khubor ka ba ma uyo kani ke jing ka ba wan ling ba utra jing Jesus Christ bat ma ba wan man hok un man hok da ka jinget ya Jesus Christ dei namar ba ulong Pharisi wa par khing ka an henre udamar ka jingle jong Jesus Christ halor ka ding na dei tang ling ba ka jinget ya Jesus Christ bangila ban yo ka jing man hok ba ka khot ka balai ong kumno ngi ken ki bala ot share dari sisha namar balai ong ngi mani ha sim ublay ngi mani ha sim jog ublay ka jing mani jungi kam dei ha ka ka kum jong ka do andre ngi mani ha sim jog ublay da ka bengi shania ha sim ublay sim ublay yang sakhi ka sim jungi bangi long ki khun ublay bat ngi mani ya u ha sim jog ublay u yalam yelti ngi bangin la ban mani u bar ki khot ki bah nyau ter Paulus Ukraine sepang kata ka kerdan ka bam uladon ndrei mentau ong na ka benta ka jingtip o Jesus Christ nga nyau eke bar khoi kum ka syndrome ngala do eke bar khoi bar ngala nyau ya baro tangkum ka syndrome khnang bandu ba Ukraine ndup long ka spa jonga bat bangandup don hau namar ngam don ka hok la jong da ka barake ka an hendrei ka hok jonga kawan tangling ba ka jinget ha Ukraine kawan na ublay om na kibrio kani ka jing ong jo Paulus kata ka kerdan banlong Pharisi ha ka por jo Paulus ka bomot ba kalawai jo u ka along ka ba kitin phareng ong ba along secure kalawai jo u ka bomot ka along ka ba sngan ula biang ka kam ka jam unlong ka unlong ru bri badan puram ka imlang salang hanre ya kita barok khoi ya kata ka kerdan ya kata ka jinglong ka security ya kata ka jingsung sngan ya kata ka jinghe kerdan ha po ka imlang salang Paulus ula i no ba ula du no namar balai ba ungai ya Jesu baru ong nak benta ka jingtip ya Jesus Christ nganyoi kini ke baro khat tangkum ka syndrome ka bomot kum ka nyot ngam yo kordor em kini ke baro khat hatu mangingi long sishan em kumta hatu mangingi long sishan em kumta ha ka jing em jingi nak benta jingi pada bun sien le si ka parthai bat ke jinga dei jong ka parthai kala bandai ke parlok la bandai ki ka games na kano ka wai pada le si kadang shim ka jaka jong jisu ro ka jing em jingi ni pa ne ka jinga bangin la bandan kumbalong Paulus sakawai ka Paulus uang ngakwa ban itu ya ka bor jong ka jingmi pat jong Chris ngakwa ban itu ya Chris bat ya ka bor jong ka jingmi pat jong kani ka ketien kalau ka ba show ka ba don kam do kata-kata na ka benta jingi we ngiru ngidon kam ban itu ya ka bor jong Chris mereka por ke jimi pat jong Chris hatungi itu sishan ya me Chris larangi itu sisha ya u ngin salak ban i ru larangi i ya u ngin salak ban syakri ru larangi syakri ya u ngin sapoi ban don ringkat lang bat u hendai ladang mangingim itu ya u ngin la ru ban i ya u larangim i ya u kamang ngin la ru ban syakri ya u kajing syakri jungi ya u larangim itu ya u kan salong kum kajing te marau yangi hendai larangi itu yu ngi yu ngin sa syakri da ka jing ngin sa syakri da ka jing bare ka bor jong ka jing pat namar balai ka jing em ka mangi ngi yo de halor ka jing yap bar ka jing pat jong Jesus Christ kata ka ba ma u Paulus uang ba ma u kwa ba ka ba mangi iwe pe we ngi khmi lenti but lingba kan ni pengini seriem do ya ka jing yap jong Christ ban yap ka ha ka ka jing seriem dei ban sa na phna hendrai kham tam ban yap ya ka jing kwa jong kan ni ka parthai ban yap ka jing brai jong kan ni ka parthai kana mendu nang i sakmat ka mot ban em na ka benta Jesus Christ kata ka ni ka jing mut ya ka benta jing iwe pe seriem ya kunu ksa jong ka jing yap jong yap do ya ka pop yap do ya ka pop yap do eke jong kan ni ka parthai ban pech sakmat sakata ka bor jong Christ sakata ka jing em jong Christ ka ba ulamang na ka benta jungi baru pun kan mau dak jing sore ong dalile ngam ong bangala job ngam ong ru bangala yo obat ngam ong ru bangala poi sa ka bakut la ne ngala adap ya ka jing mari thong ngadang ya kun ngadang ya le
ngashania hauni ublay uba isin yanga bala ai ngai kani ka jinget kani ka jing ojong Paulus but wearing iwe pe we ong to pertu buat yanga but tungin ya em haka kerdan haka bala khot ingi kidi khot bakat pra ka ego Paulus ong namar don bon kiba em thik la kumba ki long ki dong shuan ya kading phana jong Chris don bon kiba em thik la kumba ki de ki dong shuan ya kading phana jong Chris hakano kur kom mama ppm hakano kur kom manga nga em hatungi em nakabanta ban pen iya kading phana jong Chris ningi em thik kum kanong shuan ya kading phana jong Chris kabamut bakhanglat lane ba pen tron ya kading phana jong Chris ngi em kum no ngi em nakabanta kading phana Chris ningi em persya ya kading phana jong utrai Jesus Christ baru ong bunsin ngala ong ekini mentang ong ringkat bat ki umat ting ting kawai ka ba mana ka benta jingi kade ba mangingi long ki mau jen thot ya ka jinget jong no ni hapan duai ha ublei bon ai ngi ka jinge bon wengi ka ni na ka jing em jingi bangin long mau jen thot ya no hande ngin shania tli tlan ha ublei kiba kum kini kibriu Paulus ong na pi em kum kiding shun eding phna Chris phingat ka jingjot na malai ka blai chungki de ka spa de ka khpo kat ka bakile ka mot ki perkhat bai tang nak benta ka jing mentoi la de ka jing pen hun ka jing kwa brai la de ka khpo ka jing khwa na ka jing mentoi kita ki aka baru khot larangi em ka ta ka rukom ko mot ngilong kinong shun ya ka ding phna jong Chris baru pun kan mau ngi iwe pe we hey ka shnong trai jingi kam dei hang ni ha per thei Henry ka sinong try jingi I way pe way ka day habeneng. Yangi lamang na kabenta kabeneng. We are citizens of heaven. Ngi don hakani ka partai ban pen kre ela de na kabenta kata. Ngi de kinong snong jong kahima beneng. Ngi don haka partai ban ya inti ban pen kre ela de na kabenta kata. Tungin pa ni naka jingi ay na oblay. Banginum do no ya kani ka jingyo I. Na ban pen kan mau ngi barabor but we belong to heaven, not to this world. Ani ro yaw Jesus Christ. Junam. Amen. Wabneng. To ai ba kaching e kwa mela ai ngi hau kun chungi u Jesus Christ u men chungi ba kading zo kaching e kwa la pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya kaching kerman ba kar khu na menta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching e chungi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai bi kisambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo bar yik tha baro a kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snil ka burom jong mi kan ting shan chabam chukut to ai ba kajing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pan grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani ka jing e kan pan sapriang ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pan em jungi cha satla ka pertai chami ublei jungi ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kudono utam Jisu tersin ai kemarin rap jingi Kristan tu doai na unta jingi